MPV yang sama. Ini hari ini ski biru MPV mah. Sekondak sama penerapan IT wal kino kan ulang kano kung alam kaya gitu sekolah mereka gitu sampai ini kata. Ngaslo pernah dia ka filmmakers association jong kami khalia ki bala submit ya ka memorandum show honorable chief minister jongi na kam tak shipau tuli ki mat ki baki dawan ta jing bha jong kinong sna film kinyong up film mat kum ta terter ha ka wei ka mat ka baki labu hang tu la ai ko piru shanga ka be de kat bat ka hall ka de ka jing sisa hade bangla tip na ki nong sna film nong peni film kinong up film ba wat lana ki yo nong na ki film ki ba maki ki penne te hanrei ngang tip menta ba ka ba bon awang masiteng na jingme jong film ki haban seu ya ka bai hall te kani ka wei ka mat ka ba ngaru ngasokhya ku musamla but na ka jong ngaru ngala kular hakmat jong kinong ilam ki jong pi ban ong ba munisim khalang ya kani ba kan urlong te ngangit skam ba khampam ya ka hall ka ka benta ka hakmat ka ba sian la singin haban ya pen keren ka sarkar bat ngangit skam ba hapo kani ka sansnem la singila ban pen urlong ha ka jing ong jong ki ka to kani ki ong bang ngila kwa ngila diman la khamslam ya kani hanrai ngimpat yo dan ru ki ba ong ba kala bandetan ka jing penbe rengang ong ba pe habang ipan ya ka do kono mas pan nginum la hiban yo tinga kermen ba ka sarkar ka bayalam da ka NPP bat mangaru ku muskedyot presiden ngandon lang rengkat bat pi kun semla ban ya raplang ban keren ban pressure ka sarkar bahkan le no khantam ya ni ka menta ka ba hakmat do ban penyo ya ki hall nam ta jong pi ki kita lalu ko hall ya suku ya kajing kesan kai ba division yang mereka tempat film ketika boy kelas mereka jam ni semua hoi kan ni ngaju keren berbor mo ngai ai jing ro ya kinong sna film what happening ki jing ele what hakajing bombyang ki tiar kitar ki ba ki de ban long kumba ki yalong lem ki we ki ba le se ong ban bangim pat kot ban ya nujor bat kita ki director ki film producer haki Bollywood patram tertel ring ai jing ro what happening ki jing dunaru philia persyak but hot ngamla len ban ong kidang don ketu ke ki jing duna ring da kami ki jing persyang ngang aku apa men semba pinang tiu syakmat bat ngayu iro baleng ba kani ka jing yalam nanti jong kinong penme film nget ba kan wanra ka jing kan wanra ya ka jing penyok kam penyok jam ya kitu kun semla ki baton sap ha kan ga liang pi ha ka film ni kan thop bon ja na do kinong ruai na do kinong shat ha do ki banang ban ati ki film bat ha do kinong penme film bat ka wei ka ba khamson jimut nga kalong ba lengba kini ki film ngila ya kaban showcase ya ki jing internet jo kami mariang jong kanika jala ka jongi te khanpet lengba ka film industry kan wara shibon ka jing aikam ajam ya kinong song jong kami khaya bat khamtam ki khon samla ka jongi ki bangi ju kren hakin ki si namta ka kerdo kam ka kerdo jam Brisbane market yang tak boleh kholai